tom tangin ngam panin pen ya borubha ka jong utrai jungi u Jesus Christ kawan na kabrik lom kasi shanam jaru bashashkor ya dien unman ba pasok ubashanya ha utrai kitab jing phawar nong bakhat reu kot ka arpau to it ha utrai kala ka chim to shanya ha klampam un sapaji sam ka balai punya kan mentoi ayu padang yo ya ka putai buruk kowe hindai kanduno kala ka chim Gospel Matthews nong bakhat reu kon ko arpum le kat ki ong ku try kin yo rung ki bab nen hendai ki tu kan ki bale ya ka mon ukpa jung Matthews nong sa khot pa arpa sok ki bais ne nawa en isn ai ki Matthews nong basan khat khon ko bakhat ni jaru bishashko ya ka tien unman bha pat sok bashanya ha utra kitab jibawa undang bakhat re kat khan ka bar pha tuan changa phi ki basitam pat bakya jikin man panjat thai ipi Matthews undang bakhat re kat khan ka bar pra man ubre un isi yapi namar janga henrai ubri wiayne adu kabakon online em Marcos nong bakhat lai at kon kabakhat lai to eat ikinoksion jupi pat duwai nak munta gitu kibele pen pi Matthews nong kabasam at kon saw to tips kam pandon ringkat bapi barabo adu pada waino kapathe Matthews nong kabarpa at kon kabarpa what day ya ji hitom ki bangsawan kitab jing perpa kal nong ka ba kat khon ka ba sipaw tu e ki nong shion chopi pat tu dwai na kunta kitu ki bale ben pi Matthews nong basan kat khon ka ba saw po sa jar bisach ko ya ka tien unun ba pat sub uta bashanya ha utra kitab jing phawar nong bakhat reu kat khan ka ba arpa bat skam ya ka tien ka jing em Filipi nong ka ba a kat khan ka bakhat reu ngala yak ei baro ha washan boringa Filipi nong ka basaw kat khon ka bakhat lai stay home stay safe like but comment share but subscribe yakani ka channel khanang bangin la pat pumi khobor biang sa hisen